Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka Kot Admission nagamta ka Nursing but Paramedical Course, ka bala itu da ka Indian Nursing Council, ka By Admission ka Badunatam, but 6% ka Jinyokam. Phla ru ban apply da ka Education Loan. Hagajing toket ki Pulit, ka Sonam Raghuvanshi bagi parlok jongka, kila Phla bakamde tang Kawei kawat ka bagi pindan kaman penyap yo raja. Hindre kila Phla bagarandan sa Kawei kawat ka bagi kila berat ya ka bagi Pulit kim parlam. Kumta hagajing alam yiki shawai saudong bakin pinni hei ki penyap. Kumno kile kila peniru ya ka jaka ka bagi berat sia kata Kawei pat kawat ka bagi loong bagajing bat jong kawat ka dikarang so. Kumta ki Pulit kila Phla ikin hon jang SDRF banliwat hakata ka jaka la kadan Shisha ne em kata kawat kumba kila Phla batang ka tu kanipor bagi SDRF ki wat kilap Shisha ka wat Lyngngung na jan ka jaka ka bamenshwa kilap ya ka raincoat kade ka peni bagajing Phla jong ki kade Shisha ka sit la tristam wat kata ka tristam ru nadu basdang hi nadu ba jahi kata ka tristam bladan nadu ki SDRF ki fire emergency service nam sham hamni no ta jing arap te na bro ki yang ngam la ban chuang tang ki sit ka dan benta jong ki ta te ndai baro hi la dan benta ban jara hakani ka ban yo efamet ne ban benta kum tang ha nong skwa nong pi benta ka benang yakran ya ka tu ka Kawei kawat ni layo. Oh layo. Layo ka kawat. Jadi minta inapsis minta ngakot so jung ki kita ki forensik ni kin bukan ki test jung ki. From the hills of the east, a new voice rises. Hello Meghalaya, our state's first ever OTT platform streaming stories, music and dreams. From folklore to films, beats to breakthroughs. This is where culture meets creativity. Discover award-winning talents, breakthrough creators, and untold stories that deserves to be seen. From soulful podcasts to live streams and dreamers. This is your stage, your spotlight. Hello Meghalaya. Your story starts here.